Ha ka 1 tarik u Rymphang 2025, Bah Karnet Sohshang, u kyrtong ka National People's Party na Mawkyrwat Constituency, u la leit thep kyrteng ïa lade ban ïakhun ïa ka election MDC kaban sa long ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Ïa u kyrtong ka NPP la synran lang da u Bah HS Diengdoh, u Bah Phrang Nongsiej, u President ka NPP Mawkyrwat Block, ki bah ha ïing ha sem lem bad ki nongkyrshan. Ha kane ka term kaba nga la don hapoh kane ka District Council, ngam don jingbabe shuh. Lada ki paralok kin kylli u leh aïu u Karnet hapoh District Council, u leh aïu na bynta kane ka dong ka thaiñ. Hynrei ka kamram jong ngi kum ki MDC nyngkong nyngshap ngi dei ban wanrah ki aiñ ban khlaiñ ïa ka jinglong trai ka khyndew ka shyiap, ka synshar syiem, ka synshar dorbar shnong, ka jingbuh beit lynti ïa ki kur ki jait. Ong noh mynta mynshuwa Bah HS Shylla wanrah da ka clan bill, ngi pat namar ba ka ïahap bad ka Lineage, ngi shu tynsat noh hapoh jong kane ka Lineage Act. Kaba mynta ki kur ki jait la ithuh da ka aiñ, ym dei shuh ban ong ba ki jait jong ngi shu ïa bna kum kita ki jait jong ki Dkhar, kita kiwei, hynrei ka jait jong ngi mynta, ki jait Khasi jong ngi ki long pang kyrpang, la ithuh da ka aiñ. Haduh ba u Governor u da la kmen shisha shisha ban ong ba ngam ju lap ban ong ba ki kur ki jait, ka jait hapoh jong ka ri India kin da ïoh ithuh da ka aiñ. Hynrei mynta hangne hapoh ka District Council jong ngi, hapoh ka ri ka jong ngi, ïa ki kur jong ngi la ithuh da ka aiñ. Mynta kane ki kur Lyngdoh, ki kur, bun ki kur ngi la dep ai ïa ka certificate lane ka sanad kum ka jingithuh ïa kita ki kur ba la register hapoh District Council. Bad kane ka long ba kino kino kiba kwah ban buh jingthoh ïa ka kur la jong hapoh District Council, khnang ban ithuh noh, ki lah ban leh noh mynta, ki lah ban leh hangtei ban apply. Bad ka jingbuh beit buh ryntih ïa ki kur ba ka la long da ka aiñ, ym dei shuh ban shu leh thurmur kum ki por ba la dep. Bad kane ka jingtang jait bad kumta ter ter ka dei ban long da ka lynti. Te nga shu ban ong ba kum kane ka por ba nga wan phai biang ki nongkyrshan kiba ïeit ki jong nga, naduh 2018 nga la ïaleh election MLA, nga la rem. 2019 nga la jop. 2023 nga rem biang ha kane ka MLA ba dang shu dep. Mynta ki dang shaniah biang ïa nga ban ong ba to Bah Karnet, phi dei ban ïeng ban ïaleh ïa kane ka election. Bad mynta ha kane ka kynti nga kwah ban ïathuh shai ba ngan ïaleh na ka party NPP. Bad haba ngi ïaleh na ka party NPP, ngi mih na ka Congress. Bad ngi mih na ka Congress, ngi pynïasoh bad ka NPP namar ngi don ïa kine ki daw. Nyngkong nyngshap ba ki leader lane ki nongïalam jong nga, ki longkmie ki longkpa, ki samla, ki la pynsngew ba imat ka la dei ka por ba ngin ïa mih noh na ka Congress ban leit pynïasoh noh bad ka party NPP. Bad nga la pyrkhat ba kaei kane, ngam sngewthuh namar ngam pat don jingmut kum kata. Ynda la pynsngew, la pynsngew, ynda ki la ïashong ïatai ïather ban ong ba peit ka Congress ngin ïa don hangne ym myntoi shuh. MP kam poi shuh shano shano. Mynta hapoh Meghalaya jong ngi ym don shuh kiba nang pynkhlaiñ, kiban trei na ka bynta kata ka party ban ïalam ïa u paidbah. Mynta dei tang sa tang ka party NPP kaban ïalam ïa u paidbah ïa ka jylla. La ka long ha ka roi ka par, la ka long ha ka shongsuk shongsaiñ, bad ha baroh ki bynta jong ka jingim jong ngi, ngi don ïa kane ka party. Sa kumba 3 snem 4 snem lehse lah ban ong noh, kane ka party ka nang ïalam ïa kane ka sorkar. Ngi rung ha ka party NPP bad da ka jingïatylli lang kawei. Bad nga ïathuh ïa phi ba ngi rung ha ka party NPP, ngim don kano kano ka jingbabe. Ngi da kmen shisha ba ngi ïoh ban rung ha kane ka party. Nga kmen shisha ban ïoh ïa ki nongïalam kum Chief Minister Conrad K Sangma, Bah Prestone Tynsong, kiwei kiwei ki nongïalam kiba sngewthuh ïa ki grassroot, ïa ki paidbah, ïa ki jingdonkam. Bad nga sngewbha ban ong ba katba ngi pyrshang ban ïakren, katba ngi pyrshang ban leh kino kino ki kam ban ïa pyrkhat na bynta ka dong ka thaiñ, la khot lang ïa ngi ban ong ba to ngin ïa shong. Bad kiwei kiwei ki kam ngi nang leh nangne shakhmat. Bad nga sngewbha ban ong ba kum ki paidbah jong kane ka constituency, jong kane ka district, to ngin ym ïa pyrkhat than ïa kata ka ktien jali jaim jongno re jongno. Da kaba pynbieit ïa ngi ha ki jingkren bad ki ktien blei, bad ktien ïeit jaitbynriew, bad ka kam ym don ei ei. Kane ka long ba nga kwah ban pynkynmaw ïa ki paidbah nongshong shnong ba ngi don mynta ha ka sorkar. Ngi don ïa i Bah Rainik kum u MLA, u don lang ha ka sorkar. Nga don ma nga kum u MDC jong ka NPP nga dei u trai jong ka sorkar. Ki paidbah ki dei ban tip shai. U Bah Renik u shong hapoh baranda. U Bah Karnes u shong hapoh kamra thiah kamra bam jong kane ka sorkar. Namar nga kwah ban kren shai, lada ki paidbah ki sngewthuh, kim dei ban bakla ïa kane ka kabu. Namar kane ka dei ka kabu jong ka dong ka thaiñ. Lada ngi lah ban wanrah ïa ki kam pynroi, ym dei na bynta jong Bah Karnes. Ka dei jong ki paidbah. Lada ngi wanrah ki surok, lada ngi wanrah ki office, ngi wanrah ïa ki kam pynroi, ka dei jong paidbah. Ym don mano mano ba long trai ïa kita ki kam. Ki kam pynroi kiba dei lang ïa baroh khoit. U BJP, u NPP, u Congress, u HSPDP, u UDP, u Prah ki ïoh jingmyntoi lang. Te namar kata nga tharai lada ngim bakla kum ki paidbah jong ka Mawkyrwat, kane ka dei ka kabu ksiar na ka bynta jong ngi ka Mawkyrwat ban pyntylun shuh shuh ban pynstet ïa ki kam pynroi. Ngi dang don shibun ki thong ban leh ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Ngi dang ïakren ïa u Chief Minister, ïa Bah Prestone. Ngin hap ban pyrkhat ruh. Ka dong shiliang um jong ngi shatei ka dang donkam shibun. Ngi la pyrkhat ruh ki hospital, ngi la pyrkhat ruh ki block, ki skul. Phi peit kum hapoh area Umdohlun, ym don secondary school, ym don higher secondary school ba la ïoh jingïarap na ka sorkar. Peit ka area Shimwalleng jong ngi. Ong noh kumta ter ter. Nga don mynta hangne ban tyrwa khmat jong ki paidbah. Ban ba ngin trei ma ngi ïa kane ka kam. Ai ngi ïa ka bor mynta sa shisien. Baroh shi katta phi ong Bah Karnes um lah leh, namar um don ha ka bor. Hynrei mynta kum MDC, nalor ba ngi trei na bynta ka ri bad ka jaitbynriew hapoh District Council, ngin pynsngew ruh ïa ka sorkar, ïa ka party NPP ka jong ngi, ka party kaba ïalam ïa kane ka sorkar hapoh jylla, ban leh sa ki kam pynroi de hangne hapoh ka constituency jong ngi bad hapoh jong kane ka district hi baroh kawei. Kum EM la ai ïa nga ïa ka education department. Education department ka dei ka bynta kaba ngi hap don hapoh ka District Council. Bad ym don ei shuh namar ba ïa ka lower primary school la dep aiti noh sha ka state government. Te ngi ïa pyrkhat hangtei kaei ba ngin leh. Nga dang pyrkhat kane ka education department ngan leh aïu, khlem don kam khlem don jam. Pyrkhat ban exercise mutdur kaei ba ngin leh. Bad nga la wanrah ïa kawei ka jingai jingmut sha u CM ban ong ba peit, ngi donkam ban buh noh da ki jingthoh ha kaba ïadei bad ki kam kiba pher bapher kiba ngi don hapoh ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, khamtam ka Khasi Hills Autonomous District Council ka jong ngi, ka jurisdiction jong ngi. Bad khamtam nga kwah ban ïathuh ïa phi, ngi la lah ban wanrah ban thoh ban pynmih da ki kot na ka District Council. Ngi phah ban leh da ki research ïa ki scholars lane ki nongwad bniah, ki nongthoh kot, kaba kynthup wat ïa u syiem jong ka Hima Maharam, u syiem barim, u syiem Sngap Syiem Sing, la don ha ka jingthoh ba la leh research, ba la ithuh da ka District Council. Bad ïa kane ka kot ngi la dep pyllait mynta ka 18 tarik jong u bnai December. Bad kita ki research kiba pher kiba pher, ki topics kiba pher bapher, ban buh jingthoh ïa ka riti ka dustur ka jong ngi, ïa ki practices ka jong ngi, ki la don hapoh District Council mynta. Bad kine ki jingthoh ki long ki jingbuh kum ki mawkordor kiba ki pateng la pateng kin tip ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, 32 tylli ki kot tang hapoh 6 bnai 7 bnai ngi la lah ban pynmih. Tang shisien khot ïa kane ka project, ïa kane ka research committee. Bad la ong ba ha por ba ngi pyllait ïa utu u kot, ki professor na NEHU bad na kiwei kiwei ki universities, na ki college, ki institution bapher bapher ki ong ba ym pat ju don ha ri India. Ym pat ju don ha ri India ba ha kajuh ka jingpyllait ki kot research kaba la poi shaduh ki 32, 33 tylli ki kot. Ym pat ju don ki research ha kajuh ka por. Hynrei ngi District Council ngi la lah ban leh kumta. Bad ka dei ka jingsarong bad nga mut ban ong ba kaba kham kongsan ka jingbuh beit ïa ki jingthoh ha kaba ïadei bad ki practices ki jong ngi, ki riti ki dustur bad ki rukom leh ki jong ngi la don shibun hangtei. Bad nga kwah ban ong ba kiba kwah ban wad ban tip ïa kita ki kot, leit hapoh District Council, nangta ki kot phi lah ban thied na kitu ki trai, ki nongpynmih, ki nongleh research, namar ka jinglong trai jong ki kot ka shong ha ki. Ngi shu ai tang 1 lak tyngka kum ka bai research ka jong ki. Bad ka jinglong trai ka kot pat ka long na ka bynta jong ki. Ki lah ban die, ki lah ban buh hangno hangno katba ki mon ma ki. Te namar kata nga sngewbha ban ong ba haba ngi ïeit ïa ka ri bad jaitbynriew dei ban plan da ki kam. Election MDC. Te nyngkong shap nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka sngi kaba nyngkong jong u bnai February kaba dei ka 1 tarik. Ngi ïoh ïa kane ka lad ban pyndep, ban file ïa ka ïa ki nomination papers jong nga kum candidate jong ka party NPP. Paw ka jingsngewnguh ïa ka por kaba U Blei u ïalam ïa nga bad khamtam ba ïoh ban mihkhmat ïa kane ka 25 Mawkyrwat District Council constituency kaba nga la ïoh ban trei la ka jong ka bynta naduh snem 2019 bad haduh kane ka khyllipmat. Bad kaei kaba nga ïoh mad nga ïaid lynti ha kine ki snem, nga kmen shisha ba ngan ïoh ban mihkhmat na kane ka constituency bad ban don hangtei hapoh District Council. Bad ka jingshem ka jinglap ka jong nga ban don hangtei hapoh District Council ka long kaba donkam haduh katta katta. Nga sngewthuh ïa la ka jong ka kamram kum u MDC ha kine ki san snem, hynriew snem. Bad kiei kiei kiba ngi leh na ka bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew ka la pynhun jrut ïa nga kum uwei u dkhot uba na ki 30 ngut ki MDC ba ngi don hapoh ka ïing dorbar. Ngi don ïa ki bynta kiba ngi ïa tei, ngi ïa pyrkhat lang na ka bynta ka jingbha jong ka jaitbynriew. San snem tam nga don ha ka liang pyrshah lane la pynwandur ha kane ka juk ban ong ka liang ïa tei. Hynrei kine ki snem kiba nga don hapoh ka liang pyrshah, kaba ngi don ki issue, ngi don ki bill, ngi don ki bynta kiba ngi ïakren hapoh ka council, ngi ïa mynjur lang bad ka liang synshar. Bad kita ka long ba ngi la wanrah shibun ki bill ha kane ka term. Bad ha ka por ba nga long kum u EM bad ha ka EC ba la ïalam da i Bah Pynïaid Sing Syiem, la lah ban pynurlong ïa kine ki bill kiba donkam haduh katta katta. Nga sngewkmen bad nga la sngewhun jrut ba nga la ïoh bynta ban pynurlong ïa ki bill kiba long kiba kordor na ka bynta ka jaitbynriew. Ban ïakren ïeit ri bad jaitbynriew kam dei na rmiang shyntur, ka dei ban long da ki kam. Nga pynkynmaw biang ïa ki paralok ba ban ïeit ri bad jaitbynriew kam dei na rmiang shyntur, ka dei na ki kam. Nga kynmaw ka por ba ngi leit ban ïakynduh ïa u Governor, ngi leit ïaid procession jan da ki phew phew sien ban kyrpad ïa i Governor ba don burom. Ki Governor kiba la leit ki wan, ki leit ki wan, haduh une u Governor ba mynta uba dang shu dep assent lane pynlong aiñ ïa ki bill kiba kordor bad kiba kongsan tam ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngi la leit, ym tang ba ngi shong hapoh District Council, ym tang ba ngi ong ba ngi don hangtei hapoh Council, hynrei ngi leit ban pynshitom hapoh jingïalam jong Bah Pynïaid. Ngi ïaid man ka sngi shapoh Raj Bhavan. Bad ym dei tang kata, da ka jingtreilang bad ka sorkar Meghalaya ba la ïalam da u Conrad Sangma bad Bah Prestone, Bah Sniawbhalang bad kiwei kiwei. Bad nga sngewbha ban ong ba ka jingtrei shitom ka jong ki na ka bynta ban pynjan shuh shuh ka jingïadeilang hapdeng jong ka District Council ka jong ngi bad jong ka sorkar, haduh ba ngi la lah ban pynurlong ïa kine ki bill kiba kongsan. Phi tip kiei kita ki bill? Kum ka Lineage Act, ka Lineage Amendment Bill kaba ngi dang wanrah, la long act mynta, la long aiñ. Kum ka Land Bill, kiwei kiwei ki bill kiba bun ngi la lah ban pynlong aiñ. Bad phi la tip kaei ka jingkordor ha kine ki bill. Mynta ki dorbar shnong ki don kita ki seng kynthei lane seng longkmie, ki don ki seng samla kaba la ithuh da ka aiñ mynta. Ym dei tang ba baroh shi katta kine ki seng kiba ïarap ban pynbha ïa ka imlang sahlang ka shnong ka thaw. Ong noh mynta la ithuh da ka aiñ. Bad kane ka long ka jingithuh ïa ka jaitbynriew, ka jingithuh ïa ka bad khamtam mynta. Ngan ong ïa phi ka Land Bill kaba ha kine ki snem lada phi leit register hapoh District Council, land records kaba ngi don te, phi leit ban apply ram hapoh ki bank kim treh. Hynrei mynta la treh. Tang na ka document ba ngi ïoh napoh District Council, ki bank ki la treh ban ai ram. Phi pan housing loan lane phi pan kino kino ki loan lane ki ram. Bad kane ka dei ka jingsarong ïa ka jaitbynriew, bad kane ka jingpynskhem ïa ka jinglong trai jong ngi ïa ka khyndew hapoh ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Khamtam hangne hapoh ka council jong ngi. Bad nga sngewbha ban ong ba ka long kaba donkam bad kaba kongsan haduh katta katta. Bad ki bynta kiba nga kwah ban ïakren hangne bad phi ki paralok bad khamtam ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Kynmaw bha ba ngin ym lah ban ïeit ri jaitbynriew tang na surok Ngin ym lah ban ïeit ri bad jaitbynriew tang na ïing na sem. Ngin ym lah ban ïeit ri bad jaitbynriew tang ha ki social media. Hynrei ban ïeit ri bad jaitbynriew ngi dei ban leh da ka kam. Kino kino kiba don ka jingthrang ka kam na ka bynta ka jaitbynriew, kumno ngin leh ïa kita ki kam? Ngin hap ban pyrkhat. Ka jaitbynriew kaba lehse ngi don ha tmier lehse ka jingma lada ngim pynkhlaiñ da ki aiñ, ngim pynkhlaiñ da ki kam. Ka nuksa mynta u wan u poi na kiwei kiwei ki jylla, na kiwei kiwei ki ri. U wan buh hai shnong, u wan shim, u wan leh ki kam kiba poh ba poh hangne hapoh jaka jong ngi. Hynrei ngi pat ki trai ngim leh ïa kata. Mano ban ïoh kam ban long trai ïa kita ki kam kiba ngim leh hangne? Ngi hap ban sdang na ki kam kiba rit duh, kiba ki dei ki kam kiba poh, lehse lah ban ong. Hynrei kan long pat ka kam na ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ngim dei ban ailad ïa ki mynder kiban rung hapoh ka jylla jong ngi ba kin kam ïa ki kam kiba rit ruh. Ngi dei ban leh ma ngi. Ki kam kiba khraw ba ngi dei ban leh ma ngi ka long kum ki nongmihkhmat, kum ki nongthaw aiñ, ban wanrah ïa ki aiñ kiba pher bapher ban nang pynkhlaiñ shuh shuh. Nga dang don ka jingangnud bad ka jingthrang ba ha ka por ba nga dang don hapoh ka liang pyrshah, nga la wanrah ïa kawei ka jingïakren, ka motion, ban ong ba ngi dei ban da buh jingthoh ryntih. Lada phi ïa kynmaw paralok, nga la kren ba ngi dei ban buh jingthoh ryntih ïa ki riti ki dustur jong ngi. Ong noh da kaba burom, mynta ka jingai tin kha tin kurim, ka jingai tin khun kha mei kha hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, kaba ngi ju practice na ka por sha ka por, ngi dei ban don noh da ki jingthoh, ki records kiba biang. Ban don ba ka District Council ka dei ban ithuh noh, ban codify noh. Bad kita baroh khoit hapdeng ki por ba nga pyrshang, ym don ba sngap.